Kasunjuk ki hima arliang wa umyam Mawlum Welfare Society lengba wa tambor lengdo founding chairman kala pentep bakan penlong ka free health medical camp aga arpnyo trek nailur aja apsaw ha Mawlum Tyrsad LP school Tyrsad hima melim katai ka free medical health camp kan sedang nadu ka por kandai bije step hadu ka por lai bije chan miet uba tambor da bakentu ki nong seksyon ka than bakinwan sya katai ka medical camp ula pentep baki doktor bapokmat ki bedang trei wat ki bela songthaj na kamru kindan mentalang hakate ke jing ai sumar ai kini ki kenthop ki doktor gynecologist pediatric ENT general dentist na ki hospital kum ka Dr. H Gordon Robert Hospital CHC Mawlum bat ki we pat hakani ka sngi kindan ru ki optician na ka bansra eye care na ka kunhon ki nas bat nong trei ka trat ka koj ka khya lengba ka office district medical health officer along ka badon kam bangin yo pani thui age pang ki pai chaki pai ba halor ka kam bangi le alor ka be riba ka kam bangi sumar pan pende sai me mariang ba kuntiu yo kot ila yo ban trish tom ru ban tri ti e abide ba kuntiu yo ka kam ka jungok kai pa thei na ka quarters te ngi nang yek teng ru yo ne ka health cam na ka free medical check up na benta ki nok song snong repair project area bat hakani ka kinti mentangi pelong po school Mawlum Tyrsad LP school hakabang ila kmilinti baki nong song bahab hima malim hima pom sangut hima nong spong hima lingyong bina banwan amar bahkani kinti gusupna da kelong bangi ok jing terwa ngi private doctor kum I kong N1 sweat nang tai kong S surgery ba kibala de private doctor kibala song thai lu bidang kwa banwan ba chimenta kam tam ka basmo na da kelong baka Dr. H Gordon Robert Hospital Shillong Mail pa yaki language ki doctor ki contingent of doctors nang tai ka be debat gynecology be debat pediatric ba kunju ka be debat ka ENT ba la de ki ka lalong chek jingir pu na ka ngilap ngi ka long ba ka don chibun ba ka jing don kam be debat ENT problem ka ni por munta ba slot na ru ba lemba ka DMHO la yo banya kan ba ka CHC Mawlum ba kila pharu sa language ki doctor nang tai ka ba tu Dr. H Lindo nang tai Dr. Emara ba kunju Dr. di Kyrwoh ibadi ban pe kalian ki dentist kat banang tai po robot Gordon Hospital pat ngi yo Dr. Ibla Dr. MD Marbayang ba kunju Dr. Wajri ibadi ban pe ki gynecology pediatric ba ki ENT malaong kawai ke bangi ko ban ong kolong ba na marba ta ka bangi kolong ni ni shunde mi shulong tam ban ai medical check up yor ban khren ban ai awareness program ro jing sniu jong ki jing bam ban sniu ka met kun duma kun dakiat pada kini scheme mentale lengi I ba jing jelle yong drugs to long gawai ha ba ki riu ki ngat ki khna samla ki pat te wat ki khna khamret ro krata ta in ai ki kai ki kren ki clearing wood ba ki long kumi long pa ki khna school ro hai personal school we long ba ka sarkar class kala pun mi ka order ba kan sim bagi khna school paro ki de banda ka blood test tenta ka si sima phang na kat ngi han ki bumenta la pun create ki volunteers ngi bingyo ya ka jing test ya ka snam ba ke ba ke ya ka group de snam ba ki we pa ni ka singi akni tarik bang pelong han po Tyrsad kembaga long ru ngi mdei ban klet mo hikini ki athlete organization ki ba klan ba po Shillong ga we le ki bansara eye care hakabakala eye ya ka service yung ki shiki brio ki ba don kam ki jingarap bi de putring ki khmat mentaru ka bansa eye care Shillong kala kuloi ban rap ini ban pha ka tim ngi ka singi apri tarik hawa ngi klet ru ya ka Neutralaya mission Neutralaya ka ba yo ban ki por ka dep te ya ni sien bat mentang ni ka ka bansa eye care ba kan bat ngi akbir ya baro ki khot senjuk ki ba Sri Lanka ngi ki community facilitator ba kunju ki youth volunteers bat ki staff ki be don Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya